Bakhuid tong Duai na benda George Wiki Karnayor benia ke jingko jingkia bat ki ingase Duai de pa na benda ka block C kalba ki pen kare na benda ka ni ai baro ki baron ha ka ne ka block B C jong ka Mawkhlam ki na ngia jingkar ko ke jingko Espaço, pô. Sngi ya ujisu naga binda ka nega Sngi ba ujisu unkar ko kardo ya barro kamda mengi tuairu naga binda ka general election jangari jongi naga binda ki kristan barro naga binda baro ki constituency in IT bar ngi duai ba ka bor jisu kanang trade camp halor barro ngi duairu naga binda ki ba pangi ba shitam na pateng jongi bak inang yo jinghoi jinghia kumjuru ngi duai Nagabinta ka inner healing retreat ka retreat divine mercy ka Pakistan ha ka puson jiliu ya ka jingis ne ka jengutrai ba baro ki bawan shimenda kinang dap da ka jingis ne ka jenguble pakindup yo jinglai lut pa ka jingkar ku halo jangki ha kerteng uppa baru kun baru mensium Bakhuid amen ka jinga e jengutrai jangi Jesus Christ ba ka jingir jenguble Lembard ke jingya selak jongmen siem Bakhuid kindon rengkad bet pi barra ko himen ko para to in sangesh por ben pan map naga binda kilait jongi barra burnstein nim shimla pidiang pura yau jisu ha ke jingim jongi unom penim ba marwe jongi burnstein ni artatin burnstein nim jushania bad namar kata ka daw ni ngop ha ka pop namar habangim don jingid ha marwe hau jisu ngistang ban id ya ke baro saudong jongi kaba pintingit ya kamen siem jongi tongi nang sosi ha lor baro ki pop ki bangilale ya ki por baro ni ya klam jisu klam ka jingshania hawo jisu be id shimdi pura ingi vai pai vai minda map igi pop jongi pen kuit ingi dagas namba kardor ga jame nga plam how play badon bor baro bad happy ko himen ko para bangale pop shibun e daki chimpal kha daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palar jonga daki jingle palar jonga daki jingle palar bakrao e jonga Namar kata kapari ya Maria Bakhuid kabayai sa katay soti yaki angin bad Greekoi badyapi ko himen ko para banduway nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro nis ne yangi parendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingi bam jekut amen Try kindred ublay his name Try can run go play his name Cristo ma go Cristo ra go no penim jongi
yame inambani mane iyay pendon buro bangis nomu yame try ko simple upadon barbaro Duwai. Iduai nagabinda baraka jing dumu shimet jangi. Iduai nagabinda ki ingasem jangi. Duai nagabinda ka re-India. Nagabinda ka general election. Bangindup yo eginong sensyar kat kum gamon jang oblay. Iduai ro nagabinda ki Kristan baro hari India. Bangilong ki baskem haga jingay. Duai nagabinda ka Divine Mercy Inner Healing Retreat. Kabanstang na duminda ka Sngi. Ba baharo ki bawan kinyo puson ya ga jingis ne ka jang ublay ba kinang yo ka jimpensle jang ga jingis ne ublay halo jangki koblay badan bor baro ba im junam me ubala ai hangi ya sakrament Paskha kum ka jutang jang ga jimpen yasuk bad ga jait ben rio to ai haki donu jangi ba ya kata ka bangi lenium Haka jimpla yaga jingay ngin parto bodro haka nam da utrai jangi u Jesu Kristu kuon jamme uba imbat sensha renkad badme haka jingelang kawe jangamin siyam Bakhuid ublay jinom la jinom Amen. Kajing puli na kikam jong ki apostol. Ha kitu kisngi kat ba Petrus bat u Yohanes kidangkren hau pat ba hadin balapan kot yau briu patko. Kilingdo bat kirang ba jong ka tempel bat ki sadusi kilawan syaki. Kila sengodom namar ba kila hikaya ki pat ba bat kila penbena na kata kaba jia hau Jisu ya kajing mipat na kibayam. Kumta kila kem yaki bat kila set yaki habendi haduk ke Sngi babut. Namarba kila janmit artat nreibu na kitu kibala yo sngau yakak tin kilangit. Baladon haduk san hajar ngut kirangba. Ha ke Sngi babut kinong sen syar jongki bat kitemen kisan bat kistat ain kila ya lumlang ha Jerusalem rengkat bat u Anas uling do orang ba bat u Kayaphas u Yohanes bat u Alexander bat kiwei pat kibana ke ying kesem jong ulindo rangba bat anda kila penyeng ya ki apostol hakmat jongki kila keli da kabor ayu di haka kerteng jong lu pila le ya kani Taïew Petrus baladap daw mensim Bakhuid ula jubab yaki ko nong sensyar jong pajba bat kutumen kusan lada latai bishar yangi menta kasngi na kabenta ka kambabha kabala le hau baduko bada kumno lapan koj penkia ya u tutip pi baro bad pi upat Israel baro bada ka kerteng jong u Jesu Christ na Nazareth ya uba pi la sa narpna bad ya uba ublei ulap penmipat na kibayam dei da u ba uni ubri uyeng hangni hakmat jong pi uba lakoj
Uni ulong umau ya ubala kentaj dapi kinong tei penban ula kalalong umau dong bat omdan jing pen im ha unu uweipat naba omdan ka weipat ka kentin ka kerteng hapo ka beneng ya kabala ai ha kibriu da ka ba an pen im yangi ka tin jong uterai Don ringad batpi kajing bule nak gospel Bakhuid kakum uhanis Kaburam hami kutrai ha kata kapor ujisu ula penpau biang yalade hakisinran hakaduriau Tiberias ula penpau yalade kumne u Simon Petrus u Thomas yagbalakor Didimus u Nathaniel ubanaka kana ha Galilea kikun u Sebedi Sar Arngur Kibepad Kisinran Jungu
kila yadon lang. U Simon Petrus ula ong haki ngan lei tong dongka. Kila ong hau ngirungin yaleit lang batpi kumda kila yaleit kila kiu ha ka ling henre ha kata kamit kim shem nga ee. Hamar ba kinjad shai u Jisu ula ing harut ka duriyaw henre ki sinran kim shem yatu wadei u Jisu. Te u Jisu ula ong haki paralog pingat dongka ee. Kila jabab yau em. Ula ong haki bread ya kajar shapang kamon jonggaling bat pingat. Kumda kila bread ya kajar shata bat kim shemla tan shu yaka namar balang mut buntam ki dongka. Uta unsinran ya uba u Jisu uid ula ong hau Petrus. Udei utrai. Haba u Simon Petrus ula yosnyu vadei utrai. Ula pong yala ki jain. Namar ula lo jain nakabinda ka jentrei. But ula rengko hapo Henry kiwe pat ki sinran kilawan hakaling. Kiyatan ya kajar kabadab ta ki dongka. Namar ba kim shem da jingai ye na rinkyu tangkumba arspa pru. Enda kila poi ha rinkyu kila yoi yaka dingranga hangta. Yaka dongka kaba la sinang haka. Upu te uji su ulangong haki. Wan rakato katne ki dongka bapi dang shungat. U Simon Petrus ula leid shakaling at ula ring yakajar sha renkyu shista ki dongka he shispa sangfyu lai tili baro. At laki bun kata kajar ka shim la kat satya. Uji su ulangong haki ale yabam. Yemdon mano na kisindran ubanut kili yau me uei kilatip ba dei utrai kumda uji su ulaleid bat ulashim yau pu bat ula ai haki nang da ulale kumju yaki dongka kanakadei kasin ka balai ba uji su ula penbao yalade haki sinran hadin wala pen mipad yau nakibayap. Ka gospel jong utrai Ko himen ko parabi irhau trai Jesus Christ ki jimpule minta kasni ki kedau hangi ya ka jinkardor jang ka jingim badu Christ. Iosngo na ka gospel ba hinyungut ki apostol ki laleit ben tong doka. Bad barashimit ki la treshito. Bad pila ben iosngo syapang bun ki dakishin hangne. Kadon ka li, kadon ka jar, kadon ki doka, bad kadon upu, bad ka doka kabala sang, bad kabala penkre tau Jisu. Kadon ka duriya. Ko himen ko para katkum ka jimpatai jongki nambatai ka jingto Bakhuid ki ong kane kalong ka dur ka dar jong ka jingim jongi hakabalang. Kaling kaba ki apostol ki syong kalong ka balang. Bad ka duriyaw kalong ka partay. Bad ki dokka kilong ki briyu ki wanrung ha ka balang. Bad ka jar kalong ka dakashin jong ka jingyatali. Wala da don bun tili ki dokka kata ka jar klempat pait ne kasniu kampat jot ne amar ka jingyatali ha u Jesus Christ
kapelong ya ka jar banne kaju wat lada langyam bun tiligi doka kabamut lada rong bun mut ki briuru kane ka jar kanum laban jot namar kata ka jar bala sna bat pelong da ka jingidu kris na kata ka daw haba ki apostol ki ala ha ki briu kam kumbang yusno na ki kam jong ki apostol wahlada don bun ki ba kangla dieki banum yalapshu ya ka kubor baba kim shimla sange ben yalap namar ka jingidu kris kala tanyeki kala kerinyeki ban yalap kalam sange bad ki yalap ka kerteng jongu Jesu Kris ha ka kerteng jongu Jesu Kris baru ki kosiu ki deben dem bad ha ka kerteng jongu Jesu Kris kadon ke jimpenim ya baro uble ula ai tang kawe ka kerteng naga binta ka partay minta om don born dili ki kerteng om don born dili ki ble tang uwe uble how Jesus Christ nagadaga daw ngidi ban ngey sisya ya kaba kabalang kahikai ngidi ban shania tili telan ya ujisu omde ya kino ki bor kaba habar ya kane kaparte baro kabe kade ban kongu bat yid ya ga sur jongu Jesu bat kum ki apostol kila kongu ya ujisu bat ngila ban yos nguru kadba kidang don ha kaling kabamul kadba kidang don ha kabalang kum gi dekon kum gi nong tre wat haba ki treshitom baroshimit kalam seiso kalam laban kring yano krimshim lalaban kring ya kino ki doka shaka jar bakila bread namarba kila yai kalam ka jingshai jongu Kris kaktino ble ka ong kila tre habaro shimit henre kalam ngat wat ibe idokaro haga jar bad haba ujisu la wan sharinko jonka duriyaw kabamut haba ujisu ula stang ban sinshar ya ka perte na rinko haba ula hukum na rinko ka perte kala stang ban kongu bad ya ki briu badon ha ka perte kabamut ka duriyaw kila stang ban rung ha ka nega jar Pakistan ban ya tilino ya ka suru Jesu ya ka jingdon jongu Jesu ya ka jingshai jongu Kris kala wengno ya ka jingdum kabala tap ya ka perte bad komjuru ya ka balang ka deben im da ka ba penting shine da ka jingshai ka ba taba na u Jesu balami pat ne ki beya kane kalonga bor ka ba kring ya ki brius ya ka balang kane kalongro ka bor ka ba yada ya ka jar na ka ban jot lada ka jar kalong ka jingyatli kadang jot kirleng kadena marba kim shimla shashkor ya Jesu ulong unom penim ba marwe jong partei kadena marba kim shimla ngeit ha Jesu bad ban penkalain shushu ya kanega jingyatli u Jesu tarwa ha ki apostol ya ka dokka balasang badupu balashet kane kalong ka daka shin jong Eucharist Bakhuid kadbang is no tai kadbang is no jereng ha ka jingim jongi kadbang is no tolod ha ka jingim jongi ha ka bangi tre ha ka balang ka bayar u Jesu caught wearing a barabor ban pen kadang da ka dokka badupu kenamba nginum ngor ha ka jing yalap jongi ha ka jing shakri jongi ha ka jing tre jongi ha ka balang Bakhuid kenamba ngila banra bun tili ki dokka ha ka ne ka balang nagadagat daw ka kam jongi kambat kod ka kam jongi kalastang ka kam yalap kadang yai beteng bad baro mangi iwei ngideben penkalain na ki por da ka bor jonga jingdon jongu Jesus Christ kanamba nginom pinjot ya ka jar balonga jingyatli how person jongu Christ
Tongin duwai haganegi Eucharist Bakhuid. But baro mangi ngin sauto shai kada kai ka jing tawa jongu Jesu naga binda jongi. Bangin dup la ban pen kalai shushu yaga jinge jongi. Ngin dup la ban kringe ki vairu shakane ka ling kabalong gabalang. Bangin de bandon ga jar jonga jingyatali but ka jingid hapateng baro ki bangit. Bangin duwai bakan poi kane ka jingyatali ka ba Jesu labu la mang nagabinda jongi hapo ka jingyalam jongu Petrus na marangi yesngo haman lagi jingjia u Petrus ulong u hakamadu kane kalong ka jingkadau lendi yangi yaka primacy jongu pa Bakhuid haka jingim jongi haka jingai jongi idwai nagabinda kane ka jingai haka ne Eucharist Bakhuid Jesu be it karko kardo yangi penslet mai yangi bangin dupla ben yaine haka jingyatali but ka jingid ban tre ben penyar ya ka himaja me hagane ka parte ba nginla ban kring ya buun mut ki mensiam shaka jingir ka jame namar melong unom penim umarve jang ka parte enyaro ya utrai Jesus Christ Amen. yang bangin pla ya ka jingir ka jam ngange Hau leu pa padang boro unong tau ka benim pakakendo padang Jesus Christ umarve jang trai jongi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela kana ka Maria Kisoti bela shale bein hapo Pontius Pilatus la sanap na yabu la yap la tep yabu la gyasha ki beya agas ni ka balai na mi pat ne ki beya ula kiu shabene shon shakamon lei pa padon mor paro nang tau wan pat ben bishari ki beyim pat ki beya ngangi thau mensim Bakhuid aga balang Catholic Bakhuid aga jingya silok iri kuit aga jima ikipop aga jimi pat gadot aga jingim bam chikut amen Laispa Bakhuid. Laispa Bakhuid. ya duai ko himen ko para baga jinknya jonga ba jumpi kallang ka bapdiang kun hau blai upa badan bor barro To try yang jiknya di jompi. Na bekentar kecing roh ke buram ke keteng cebu. Kecing mentoy ni medeka balang ko cebu barok ko be. ha ka jing spon jome ko trai to penchenai hangi ya ka jingya ai kaliang ba shongkun jongi jingai paska kanamba en kringno yangi nagi jingkau jingkwa bakencha perte shaga jingang nod yakie kie ke bakencha beneng da u kris utrai chengim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringkat bagi. to ken tiu yala ki donod Ikin tiu ki shau try. tongin aingu ya utrai uble jengim Ka shong hok bat gede. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jangi bat ka jim penim yangi haki por baro ban yaro yame koken rad henre kamdam hagene ka por ban yaro pindon buram shushu yame na ba yawu krisukon lambrot paska jangi lakinia ju pep ben terwa yala de nagabinda jangi badu yada yangi da ka ba yai yasai nagabinda jangi hakama jame ulam ujinkinia ubam yapshu ukun lamborot ubala shap peniap shisin uba im genom namarkata habala dap mia daga jingamen paska kaparte baro kawe karisa daga jingero yame ki bor benengru bat ki kinkun angel
Kirwai lang ia ka jinglwai jangga buram jame bat ki pen bana kalem sangem. Bakhuid, utrai uplaikipan, lemperthei sawada kaburam jombi. Hosanna, Hosanna, turba uplai shatro, Hosanna uplai juno. Haganega por kabakantang tam. Tongin ai tia ke jingang no changi baro, ke jing talot changi baro, ke jing dona changi baro, kanampa ujisu un pinyatali engi baro, da umen siam Bakhuid hagane ke lipmat. Ina vanraru ya baro ke jing don kam jangi, tuai kerpang nagabinda kaneka retreat jingis ne jimberle, bapen koi ke bapang ke bashitam, babaro ke bawan ya mad ya kaneka retreat. Kinyo shisha ka jing seizo janga jinga e kam dame ka jing sne ka jango play. Da shisha melong o Bakhuid ka trai ka tame jang ka jing Bakhuid barro. Namar ka tangi karpad ya me to pen Bakhuid pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sriem jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi Kamet bagas nam jangotrai jangi u Jesu Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha wala pediang ya ka jingsha shitam wala shim ya uppo bada ka baingo yame wala kedia yavu badula ai halage senran u ong. To shim bat bam na ka ne pi barro namar ka ne kalong ka med janga ya ka bayanaiti na ka benda jumpim. Hakaju ke rekomendal le bam uleshim ya ka kuri padang kabaingo biang yame ula ayaka halake senran u ong toshim batudina kane pi barro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang batte mai bad bam jekut ya ka ben penmi naga binda jampi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam kusnam bakardo jango Chris to pen Bakhuid yani pen Bakhuid ya men siam hadim pen Bakhuid pen kai pen kia ya ki bapang ki bashita ya da yangi nau bamen kajimaya jong kajinge kata simbani bang yune upu Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar melanyu yangi ki babit banya hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngevrit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bad snam ukris ngilong ki bela penyat lekawe da omen siam Bakhuid तो खनमाल कटराया कबलांग जंगमे कबलांग फ्रियांग हस्तला कपरते बतो पेंजना या कहा का जिंगीद
Ringgard bat u Francis upa Bakhuid Sngi, u Wilbert Mawain, u Bishop Sngi, bat Barok Healing do. Token malum ru yaki hinman ki para, Shanrang bakinde, ki bala yot yada kabakermen yaka jimi pad, bat ya Barok ki bala klad no, aga jing snei jangme, Thohdieng yaki shaka jing shai kakmat jangme, to isne yangi baro ngi kripa diame, Bar Ringgard Bakamaria to Soti Bakhuid, Kakmi Jungublay, U Joseph Bakhuid, Ukorin Junka, Ki Apostol Bakhuid, Baroki Ringuid, Kibala Pensne Babiame Patangla Pateng, in long Ki Badban, Yabindalam, Akajingim Bamjukut, Badbang in Yero, Patundon Borom Yame, Dal Kun Jangme, O Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu, Kalong hameyu blayu pa badon bor, Haka jingelong kaway jangamen sim Bakhuid, Barro kaburom bad kajingero, Junom la Junom. Amen. Kohimen ko para tong induai nakabinda para kajing tumu jongi, Induai nakabinda ki bapangi bashitom ki badon haki hospital minda. Inang IT ki shau jisu baka bor jungu kanang wen kya halu jung ki benio jing khoi jing kia ngidwai ru naga binda kai nor healing retreat ki jing is ne jimble paki nang yo ba ro ka jingit ka jungu trai kat baki pelut lai sungi hangne baka bor jisu kanang ben khoi ben kia yakiru ngidwai naga binda ki we paki jing dumu jungi paro baka bor jisu kan pau hangi Kopa jangim, upa bening kalong kabakui teng jame, kanwan kahima jame, kalong kawan jame, akendo kupa bening, tuai yang iminda kajimbang jangi kapahala kasni, wadama bingi kerengkang jangi, kumbangi rungi maap kikabelis new yangi, wadwadelam yangi shaga jimpen shoy, and rate the blight yangi nakabas new. Top light yangi karpart kotrai nagajing siniu barro. Haga jings born jamme, to I jinx of jing sign hagis ni jangi, Kramba daga jingera, ka jingis ne jamme, Nilite baro bona ka pop, bangin yo jingedana ka jing jinjar barra, Kat bangidang up kamilin di aga jingermen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunom penim jangi, U Jesu Christ. Namar ka jongme ka lokima, ka jongme ka bor ka kurong, junong la junong. Kotrai Jesu Christ. Mela ong haki apostol jamme, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wak pe digi pop jangi, Henry yaga jingay janga balang jamme, bar haga jingspun jamme, tai haka yaga jingsuk, bar ka jingyat le kawe kat kum gamon jamme, mame ubaim, bar basensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon bar bo ringkad bat pim, Ringkad bat pim. lap daga jingi do Kristong ini ay markelia. Hakumi kun lambro jungo ble, hakumi bakit na ka pop jungo prate, sukito ki bala kocha ka jinka wai jungo kun lambrot, Who could not have known the show of the show to steal the commission to not insecure.
Sngi Nagabinda ka jingir sumon jame Pamela kot mela weringi shaka balang jame Pamela penkreyo ko batu kasa Pangindup bam pangindup di Pangindup yo bon na me Jesu Jamagane communion Bakhuid but communion men siam Ilong kikon jame Ikalalang kikon bay ide jame Jesu ben kantang yangi ben slay yangi Panginoon ka men siam ben yatali Jesu ben yidway na kabinda Baro ki bangge satala ka portay Babarong inang yatali Makaweka Do kaweka men siam kabalong amigo Jesu Ay baga borda men ang trikang halo jungi O Jesu ngiyay tiru yang iba pangi bashita Kibadon hospital, kibadon haki ICU Ngiyay tiya baro ki kon jagari India Bagane ke election kalong ka basiso Katkum ka moncha me ko Jesu Karko kardo ya ki kristan baro Pagilong ki bas kem haga jingay Karko kardo ya baro ki bawan nagabinda ka inner healing retreat divine mercy Nado minda kaski Paginang yo jingay ka jingar ko halo jungi Ben slay ko Jesu ben kantang ko Jesu Hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 la. Jesus, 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 Jesus. Ben slay to my ego, Jesus, ben slaying ego, Jesus, ben going ego, Jesus, ben going, ben kiaing ego, Jesus, I boring ego, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Ha ke jingir bas kem jame ko trying ikarpat to sumasu kheria ki tu ki ba mela perlait im ba habala sis pa da ka jingsha shitamukun jame killa ban yakmen ha ka jimmi pa jamu uba im batsen sha genom la genom amen utrai undon ring ka bat pim play badon bor baron karko yapi uppa Barukhon, Barumen Sim Bakhuid, Yalesuk Ban Pen Bana Yakakubar Babha Jangotrai, Daga Jingim Gajampim. Amar Shispa Kumbaga kelong pemlingkong kumsut mentawak berapot, Jinam la jinam, amen. En je roi het Jezus Christus. Jinam la jinam, amen.